repair ang ni hapo Nongstoin constituency ka kalaray pada Shimru bangan yale yaganika election arajar apply. Ti hato ha ka ba yadai bat kene ka jing yele jing phi kene ka election phidon ka jing sos kham ma phin poi ka thong. Oh, bang i menta kham tam le ki samla jongganika than ki jungi ki kermen bat ki ai ke jing shania yanga bangan la ben syakri yakani ka kam hima sansima. Penolor kata ki kimat ki ba kongsan ki ba kum kortong phidon ban bu hakmat jong ki pai ba. Banikong ke jing i jonga kalong ba kumno ban penkiu hakaliang ka belas ni ban lagi snong ki thau kham tam li yaki samla ni sham ba ki bon ki jing ba ki mat apdeng ki ba ki ladep ki jing puli ki ba pher hen lei bon jong ki haban shu shong ying lani kin haban shu trei da ki kam ki ba mat ki jing Kaya ko penlong ipi pinjit dengan keseng. ka parti UDP ada ka parti kabala sudla sor da ka jela kari ka kunggi konu nyu trap nyu skum kabala yar hania ka jela ka jongi ka longru ka parti seng rulum parti seng khasi ka parti ka ba hakani ha kejela kejungi kalong ka khamyar du na baro Kaya ba penlong ipi ba pin snow ba kita ki nongjit kin tab ba api. namar kumbang layat hakini ki benai asur jong Nongstoin ki kwa no kajing penkala kham tam ki samla bat ki long kimi ki da thrang palat ya kajing penkala bat ki da kwa ru bagin yo no biang da ka parti seng rilum kumba julong hakipor ba menshwa Ti ka message ka pa phidon ban ai ki pai ba no kasan hakane kanti. Ong yepi ki ba pin kubor yang bangan kumno bangan sap syakri ringkat bat pi ki sport club baper ki snong kit kam snong baper kumjuru bat ki nong trikam office baper ngine trei ringkat kumno ban pinkiu ya kathan ki jungi kani kan Nongstoin constituency barokoi. Ti ka ba phidon ban ong mar kumbalong manta ki bun bha ki kertong ki ban yele nang le kan na kan Nongstoin constituency. Kadai ka ba phidon ban ong nak ta jong ki. Bahajuk kapor ya kun ni angut ki sitting mo MLA bat MDC te kum u kortong ba thamai phi hadu kat no phi sno scam bat phi sno no ba dei ban pen haban ya tenju bor bat kini ki angut ki sitting MDC bat MLA Em aga jingyale ti baro ngilong hi ba piang lut baro mdei ki baya duna ban ong ngan nim sting tang ye ki wei ru hendrei aga jingyale ni haban yale baro wat ye ki sitting ru kumbai yo sngo mentai ki sur jong i ba ilakwa no ya ka jing pen kala bat ki dakwa ru triang kin yo biang ya ka parti seng rulum kumba ka seng rulum ka jushensar ngadu menu hangni haka jela jungi hendrei hakini ki sansnam baladap ka Nongstoin constituency kala ai kita ki wei ki parti ban syakri hakini katany hendrei upadlang udang kwa biang banyo biang ya ka parti seng rulum